MLA ke jirang konsensi uba sustenance Stockton ulapan jing pensai halo ke jingsha kano jungu bola lej lum sop yaki kot kisla na ki nongsong snong hakaput kaba katai ke jing kano kalawan lingba ke jingkren uwei na ki nongkren ha ke jelang pai ba bala penlong da kaseng HOC hapata kama kabala long ha ke laipo tarik nai lar arja arpuar kaba katai ke jing kano kalami na uba najem karmal ki soldar snong kapatar kama uba sustenance Stockton habakren hakilar pathai kubor bala pensai baki kamput kamsam jing ki arjala kamdek bakasong hakabor jungu hanrei ka shong hak regional committee jong ka sarkar chela bat banlum yaki kot kisla chaka naki nong shong snong kade ka kam jong ki CM hima bat IT shaw secretary ka revenue banle yak badun kam daga men CM ga ba sokhia hadu kata kata haga wedai bat ka jingmi ik khubor hadien jong ka meeting jong ka live potrik ka bala pelong hate hayo paratma haga ba lakento the way na kinong kren ya UMLA yang aku unong mi khmat kum UMLA jong ka jirang konsensi ban kren ban kento klem nong rim da ka boong ba manga ngala lum ya ki kot kisla na ki hima ban le sop bat ban le ai ban le bu e kini ki kot kisla sha e ka ba kat kum ka jingkeli labu dau toi we na ki nong kren ha ka te ka sngi te na kaliang jonga ha ka ne ka por da ka men sim ka ba sokhia bat ban pensai se ki pai ba jong ka jirang konsensi ki ba it ki ba shania yanga ban ngakwa ban pensngo ha ki pai ba baro ba ka ne ka jingkren jong we na ki nong elam ha ka te ka sngi kalong ka jingkren ka ba klem nong rim ka ba klem la ban pensisha bat na kaliang jonga kum unong mi khmat ngalayo bane kren bat kisim bat ngala keli yaki hatu la don mo kita ki kot kisla ki banga ngala shim na phi ban let ban ra sop ban le ai yakini ki kot kisla klem da ka jingtip klem ai jingbet da mano te nakaliang kisim hakani ka por nga subanong ipi ki porlok nakaliang ki media baro tenga kwa ba mapiru khnang ban yasai baki pajba kinyo e ka jingsai pin keli ki sim hatu MLA jong ka jirang ulawan lum sop na em kita ki kot namar ba hadu kat kane ka kenti hadu kane ka klip mat ka bamenta ka banganga ken mau kampat don ka weiru ka sin banong bangan le lum ya kita ki kot kisla namar ba hakani ka kam ya penbet put pet sam kadon ka regional committee bad ya ki kot kisla baro labtha e kisim labtha e ki stakeholders baro bakin haban submit show secretary ka revenue ben haban submit show chairman juga committee tena kaliang jonga hakani ka por ngasngo ban penpau sapi kipa nong song snong jong ka jirang konsensi baro ko wei wat num sautu bakla wat num sha elam bakla ya ka ei ka ba ki te ki nongkren ki lakren bat halor ka ni ka jingken tho ka jingkeno na kaliang jong wei na ki nongkren ha ka te sngi badai soda snong jong ka snong patar khma ngakwa ba uni soda snong jong ka snong patar khma unha ban pensai ladai ban pensisha hatula don em kita ki kot kisla ki ba manga ngala le lum sop katkum ka jingkren ka jikeno link ba ki jingi ka jungi haki social media